Paralok la wan bad kumjuh ruh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka jingpynbna kaba donkam na ka bynta jong phi ba phin dup tip ïa kane. Ha ka 4 tarik ka dei ka sngi ba pynlong ïa ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Mawlangren, Kynshi Diwa, Lawkariang. 4 tarik bnai ba 7, 2026. Te ha katei ka sngi kaba dei ka 4 tarik la pynïalehkai lang ïa kane ka jingïakop khwai dohkha bad ïa ka lucky draw. Hynrei na ki daw jong ka jingbym ïoh permission na ki bor bahalor, la pynkynriah noh ïa ka lucky draw sha ka 3 tarik bnai ba 7, 2026. Kaba dei ka sngi jong ka jingwan buh jaka jong ki paralok la wan hangne hapoh Kynshi Mawlangren. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, sngewbha sa kynmaw ïa kane ba ka 4 tarik kam dei shuh, hynrei la pynlong noh ïa kane ka lucky draw ha ka 3 tarik bnai ba 7, 2026. Te sngewbha sa ïa wan ha ka 3 tarik kaba dei ka sngi buh jaka ryngkat bad ki paralok la wan. Bad kane ka long ka jingkyrpad na ka bynta jong phi ba sngewbha ïathuh lem ïa ki paralok ki parajor ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi ruh kin dup tip lem ïa kane. Te mynta paralok sa shisien pat mynta ngin ïa peit biang ïa kane ka notice. Ïa wan, ïa wan sha ka jingpynïalehkai ïa ka lucky draw, lucky draw, lucky draw. Te paralok sa ïa kynmaw ba ka jaka ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kam dei hangtei ha ka jaka ba ki don ki paralok la wan ba pynlong ïa katei ka jingïakop khwai. Hynrei ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw hap ban pynïalehkai hangtei ha ka madan Kynshi Mawria, markhap ka madan Umsuid, kaba hap hapoh jong ka Eastern West Khasi Hills District. Bad yn sa pynïaid ïa kane ka lucky draw da ka Dorbar Shnong Kynshi Mawria na ka bynta ban pynmih fund ïa ka ïing dorbar. Te paralok, ka tarik ka dei ha ka 3 tarik bnai ba 7, 2026. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan dei ha ka por 4 baje janmiet. Te u ban ïoh ïa ka first prize na kane ka lucky draw un ïoh da ka brand new Thar Roxx lane da kane ka kali Thar kaba thymmai. Hynrei paralok nongthied tiket lucky draw, lada phim treh ïa kane ka brand new Thar Roxx five door, phi lah ban shim da ka pisa kaba long haduh 18 lak tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok kumno phin leh ha katei ka sngi, la phin rah da kane ka kali brand new Thar Roxx five door lane phin rah da ka pisa kaba long haduh 18 lak tyngka. Bad na ka prize kaba ar ka long da ka brand new Celerio. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new Celerio, phi lah ban shim da ka pisa kaba long 5 lak tyngka. Bad na ka prize kaba lai ka long da ka brand new Alto New Jeans lane da ka pisa 3 lak tyngka. Sa pyrkhat ma phi paralok kumno phin leh ha katei ka sngi, la phin rah da ka kali ne phin rah da ka pisa kaba long 3 lak tyngka. Bad na ka prize kaba saw ka long da ka brand new scooty. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new scooty, phi lah ban shim da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad kumjuh ruh na ka prize number kaba san, yn ai ïa phi da ka brand new scooty. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new scooty, phi lah ban shim da ka pisa kaba long 1 lak tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok kumno phin leh ha katei ka sngi. Bad yn pyndait LED screen ha jaka ba pynlehkai ïa ka lucky draw. Bad baroh ki nongthied lucky draw kin sngewbha ban kohnguh ïa ki volunteer ba la buh. Bad ba phin pynïeng ïa ki kali ha ki jaka ba la pynbiang na ka bynta jong phi. Bad ïa ki tiket lucky draw yn dih beit tang ha kato hi ka sngi kaba dei ka 3 tarik bnai ba 7, 2026. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka dei 250 shi tiket, ba lada phi thied ar tylli ki tiket phin ïoh 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Ba lada phi don kano kano ka jingkylli te sngewbha sa shipun beit ha kine ki number phone ba la ai harum, khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai. Te sngewbha sa ïathuh lem ha ki paralok ki jong phi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice kaba thymmai.